Kane ka mat ka long kaba kham donkam. Haba ha kine ki sngi ki mih kiei kiei ki jingkyntrum kynram, naba ngi don ka jingsngewthuh bakla ïa ka jingmut Khasi. Khasi ka mut ba ngi dei tang ka ktien. Ka ktien Khasi ka mut ba ngi buh ïa kata ka ktien pdeng, ki buh ki longshuwa ba kan long ka ktien pdeng ba ngin suk ha ka pule ka puthi, ka thoh ka tar, ba baroh u paid Khasi Bayar, ka mut haduh u Pnar, haduh u Bhoi, haduh u War, haduh u Lyngngam, baroh kita ngi dei ki Khasi haba ngi pule ïa ka ktien Khasi. Te bad ym don kata ka jingïapher hapdeng u Jaiñtia bad u Khasi, hapdeng u Lyngngam bad u Khasi. Ka mut ba u Khasi hi, ka mut ba kam shym dei kata ka jaitbynriew, ka dei ka ktien. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynshai ba ka ktien Khasi ngi ong u paid Khasi Bayar. Te ka mut ba lada ngi ong u paid Khasi Bayar ruh, ka mut ba la sngewthuh ba u paid Khasi Bayar ka mut ba u dei uba kren ïa ka ktien Khasi, ka mut kynthup ïa ki Jaiñtia, kynthup ïa ki War, ïa ki Bhoi, ïa ki Lyngngam. Te hynrei kata ka jingkren ha la la ki ktien pat ka long ba ki burom ha la la ki ktien shnong, tang kaba ïadei ban wanrah haduh ka synshar ka khadar, ngi donkam tang kawei ka ktien ba ngin ïasngewthuh, ba ngin ïa tip para Khasi. Te ka dei kata ka jingmut jong kata ka jingshai ha kane ka juk kaba ngi kwah ban sngewthuh ba u Khasi mynta u la shai, la dei ban pynshai bha shuh shuh ba u Khasi u donkam ban ïoh kata ka reservation kaba kynthup lang baroh kita ki Jaiñtia, ki War, ki Lyngngam, kita ki Bhoi, baroh ngi dei ban kynthup lang hajuh ha ka Bri u Hynñiewtrep. Te tang kata, lada don kiba kwah ban kynthoh, nga tharai na ka liang jong ka VPP ki lah ban ai shuh shuh ka jingshai halor kata. Lehse nga kren ïa kaba bakla ruh, kin pynshai halor kata, khnang ba nga ruh ngan sngewthuh ba ngan kren ïa kaei kaei kaba shongkhia. Te khublei shibun.